गौरव प्राप्त है। Ka Jingialang Baningkong Jong ka One Nation One Election ne Kawei keri Kawei ke Election Committee la penlong ha New Delhi minta kesngi. Ha ka arterik unailur ke sorkar kala deb ban itu ya ka kenhon ne ka committee ka badan prangot kidkhot ya ka balakal kle da president barim keri uramnat Koben ban khmi benya ya ka jing penlong election sya ka yeng dorbar thau an ha Lok Sabha bat sya ki yeng dorbar thau an ki jilla. Kini ke komiti kan wanra ki jing ai jing mut da ka babu hakmat ya ki kendon trekam jong ka riti sensyar keri bat ki wei ki kendon. Kan kemi benya bat ai jing mut ru la da don kam ne em baki jela kin priang ya ki riti sensyari. Kini ke kenhon kan yatai sani baru kumno ban penya ya ki jing keren bat ki babun balang ki bayadon bentah ha kini ke liang kum juru ban wat benya syapang kani bat ban penbiang penbit ya ki kot kislah.